Ïa kane ka bynta jong ka khubor la wanrah sha phi da ka Fatafat Online Shopping Store. Ki samla ka seng Congress lyngba ka West Khasi Hills District Youth Congress ryngkat bad ki nongmihkhmat jong ka seng ba kynthup ïa u Bah Kempha Marbaniang MLA na Rambrai, Bah Bajop Pyngrope MDC na Rambrai, lem bad u Bah Gabriel Wahlang ki la mih sha surok ha ka sngi ba ar ka 7 tarik u Naitung ban pynpaw ïa ka jingpyrshah kaba jur halor ka jingleh ka sorkar NDA na Delhi ban pynkiew dor shaba palat ïa ka umphniang petrol bad diesel kaba la ktah haduh katta katta ïa ka dor ki mar ki mata, marba mardih bad kiba ïap nyngkong ki dei kiba duk ba kyrduh. Ngi pyrshah ïa ka jingpynkiew dor khlem akor jong ka sorkar BJP ïa ka dor umphniang bad umphniang petrol bad diesel. Ngi pyrshah, ngi pyrshah. Ngi dawa ban pynïar dor. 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 Down, down. NDA. Down, down. NDA. Down, down. NDA. Shuwa ban mih sha surok hajan NRL petrol pump ban pyrshah ïa ka sorkar NDA ba la ïalam da ka BJP, la pynlong shuwa ruh ka jingïalang kaba lyngkot ha Congress Bhavan kaba don ha Nongstoiñ, ha kaba la don lang ruh da u President jong ka District Congress Committee jong ka West Khasi Hills u Bah B Nonglang, nangta u samla Hubert Kharbani, President jong ki samla na ka party jong ka district, samla Fernandes Dkhar, Secretary ka MPYC bad kiwei kiwei de ki samla jong ka party. Namar haba kiew ka umphniang, ka dor bai kali ka kiew. Ki taxi ruh ki kiew, namar ba kumba la ong ki rangbah shakhmat ba ki hap shong tang arngut shadien. Kum mynshuwa ngi siew 10 tyngka, mynta ngi hap siew 40 tyngka. Bad ka jylla Meghalaya jong ngi lei kam don da kawei kawei ka mode of transport, ka air transport ngim don, ka rail transport ngim don. We depend solely on road transport. Bad lada kiew ka bai umphniang na ka por sha ka por, ka marba mardih ruh ka kiew. Bad na ka por sha ka por ngi paidbah ngi ud ba u bai khaw la kiew katta, u bai jhur u la, presbin la poi haduh 140, 160 shi kilo. Ka daw ka dei ba ka kiew ka umphniang. Bad kane ka sorkar kmie bad ka sorkar jylla ka jong ngi ruh kam don ka jingkitkhlieh ïa u suk u duk jong ngi. Lada ka don ka jingkitkhlieh, haba la don u Covid ka la dei ban pynhiar dor ïa ka dor umphniang, khnang ba ki nongbylla kin ïoh kam ïoh jam, kin ïoh thied ki marba mardih ha ka dor kaba kham duna. Hynrei mynta pat lai saw shah ka kiew ka marba. Ha ki por ba ngi don ha ka Covid-19, ha ka kynmaw, ha ki por u briew tang ka pisa ban leit jingleit ruh ym don. Ki kam ki jam ruh kim don. Hynrei ka dor jong ka petrol ka dei ka la nang kiew nang kiew. Ki nongpang kiba plie kiban leit shaduh Shillong, ka bai kali ha jaka ba mano mano tang 2000 ban leit ban wan, ka la poi 3500. Ka la nang pynïap ïa u duk u suk u jong ngi. Te kane ka jingleh jong kane ka sorkar ka la ktah haduh katta katta, khamtam ïa kiba duk. Kiba duk shaei ka lawei ka jong ki. U khaw ha por Covid-19 ki ong u la nang kiew. Na ka dor kaba ngi shait thied barabor, ka dor kaba long tang 1300 u khaw lai, ka la poi haduh 1900 u khaw lai. Da kylli pat de, da peit ka dor jong petrol ka la kiew, ka dor jong diesel ka la kiew, ka bai kali ka la kiew. Ka bai bylla ym don shuh. Ka dor ka bai kali pat de ka la kiew haduh katta katta. Kane ka sorkar NDA, ka jingïalam jong Narendra Modi, na ka por sha ka por ki la shu thok bad shukor lamler ïa u paidbah. Nga tharai phi kynmaw baroh ki khun samla bad ki rangbah hangne ha kaei kaba u ong Modi ha ka bnai April. U ong ba ïa ka thma Mahabharat ngi jop hapoh 18 sngi. Bad u ong ba da ka jingpynjari ïa ka lockdown ngin jop ïa ka thma pyrshah ïa u Covid-19 hapoh 21 sngi. Hynrei phewse ka long kaba sngewsih haduh katta katta, ha kaba mynta ka ri India ka la wan number lai ha ka jingbun jong ki case jong une u coronavirus. Te dei na ka daw ba ka la bun kane ka cases hapoh India, u sorkar jong ka BJP kam banse ban pynkiew ïa u petrol, nga lah ban ong. Namar ba ka economy hi jong ka ri baroh kawei ka la nang hiar. Bad ban tuh na u paidbah ka dei kane hi ka lad ka lynti jong ki khnang ban ïada ïa ka shuki jong ki hangtei hapoh Delhi.